Hadin ke jingyo corona jong kawai ka aktris Aishwarya ka badairu ka aktris bapawnam jong kari India bat ka khun jong ka badang prasnem. Kebelatip kerteng kem ka Aradia bat ka dairu ka khun ksiu jong u Amitabh Bachchan. Haka khatnyo trik jong u Julai kini kilasa bat la penkit no syapo hospital Nanavati Hospital Mumbai. Haka arpnyo trik Julai arhajar arphau u aktor Abhishek Bachchan u badairu ulok jongka aktris Aishwarya bat u badairu ukhun jong u Amitabh Bachchan ula post hapo ka Twitter account ka jong u bat ula pentip ru baka log jong u ka Aishwarya bat ka khun jong u ka Aradia menta kila kodno naka jingpang coronavirus bat kini kila mi no napo hospital bat menta kila sa hapo ying ka jongki ula ong susu ru ba menta sa astang mau bat ukpa jong u Amitabh Bachchan ki barang don hapo ka jing sumar hapo hospital bat menta kini kisikpa sikhun kimpadyo jingko naka jingpang coronavirus kumban sukpen kan mau ba Amitabh Bachchan bat ukhun jong u bakateng u Abhishek Bachchan kila yo yakan ka jingpang coronavirus haka kharwai tarik Julai arhajar arphau bat kini kisikpa sikhun ki deiru ki wei naki aktor ki bapawnam jongkari India ditang kini ki khobor khoblesibun.